Kmie kopera bayit hautrai Jesus Christ. Haga gospel mintagasngi. Ujisu ukren shai hakamajangi. Ba ngide ben nged hau Jisu. Baru Jisu wong kano ke jinglong persha ya ke jinged hau Jisu kalong persha ya ublai upa. Namaru Jisu ukren hangi ya ke rukam bangide ben roy ha ke jinged. Ngidon bon jait ki saki ha ke jingim jongi. Ke jing to bakuit ya ke bato ha ke jing to bakuit kalong ke jing pin saki yangi ban ngeit hau ble ban ngeit hau Jisu. Ladang im don ke jingid hadu kata ya ke ktinu ble. Ladang im pule bat ngi puson ya ke ktinu ble. Nginem la ban roy ha ke ne ke jingeit hau ble. Nang da Jisu on ya ke ba uyanis baptis ula hikai ula yang kalong kasaki nagabenda jongi ban ngeit hau Jisu. Bat kumjuru ya ke ba Moses ula hikai ha ke jing to bakoit kalong kasaki. Kumjuru ya ka ktinu bele ka ba hakama jangi ka ba Jisu la keren shepango bele kalanga saki nanda Jisu ang nga yala dehi ngalanga saki ngilaban yoi don bun ki dakishin ka ba ka beneng ka terwa hangi bangindup roy ha ka jinge henre kai ka bangi yoi saudong jangi bun ki brio kis sham jinge hadu kata banget ya ka jing shisha badu Jisu ang komno Kibrio ki kalain ban nged ya ki baro kaba kibrio ki tok. Ni kam nged ya ki jing tok jong kibrio. Ni kam nged ya ka ktin jong kibrio. Henry ngi stom ban nged ya ka ktin ubleng. Kane kalong ka jinglong jong kibrio. Kata kamud uksud kam kalain ban pen nged yangi halur ki baro ki bajakliya ban ya kaba ublay ulaban pingait namar ngi don hapo jangi ka jinglong ban kongu ya ke baro kaba suk ya kaba ngipsham jinge haga jingim jangi kane ka de jinglong buryo ngi kam kalain ban kongu ya ka jingkran kana jangi buryo wala rangi tip kane kamlong baba ngi shu kongu bait kane ka de jinglong jambon gi buryo shu kongu kadba kilap Shukongu kadba kiosngo. Badha kata ke jinglong jongi ki brio kaya ka badang jia ngipinduno ya kie bakardor ha ka jingem jongi banlong ki kon jongo bleng. Kane kalong ke jimma. Ladawan mano lese pishim menda ha ka ne ka mas pishim ya ke jingarai ban ish erhem ya Jisu ban kongo ya Jisu ban im ya ke jingim ka bakoi banlong ki ba duai kilong ki ba kongo ya ka tino ble Henry Hadin ba pimina kene kamas pilay jing tre pilay siya ka jaka tre jumpi lada don kibriu kibadon gaburam ne kibasyang hakikardan lada ki pinbor yepi ne pinshoy yepi banle kano ka kam ba jakliya pin kam kongu ya kene pin khalat lud ya ka ba pilashim ya ka jingrai hakamas ba koit ne ha ka jimpuson ya ka tinu ble ne ka ha ka jingduwa jangi pun sin ngiyo ya kene nangda ngi ong o mano balaban im ya ka jingim ka ba kongu ya uble kasuk ban kongu ya ke baro saudong kane ka de jinglong jambun gi bri ha kane ka juk la da de kinna haba pishim rai haba pidon hayi mane lese pi duai shirhem pi duai riubale pishim bun gi jingrai minda gas ngan im kumno ngan kiana ka pop ngan num kranje klia badno bangan num snap ya kino ki bri pin shoy nga henry haba poi hapadengi paralok papinrki kai pi ne ki bakular kai ye pi pin sa kongo haka ju ka dur ki samlaro bad Lese ki duai shirhem haki mane ki shimbon ki jingrai haka jingim jongi henre haba yakundo parlok pat ki klet lut ya ka jingrai kaba ki la shim hakamato trai haka ju ka dur ki longa me longa pa bad ki don bon ki jingang lut haba wan shayim mane ki duai shirhem namar ki yakundo bon ki jinge nangda ki kular ya ublaina do minda kasngi ngan imphano Henry ya ki ju ki bri bakular kumne baro hayim mane hakama doble haba ki poi hakano ke jinglong jangne ke perte ka bayade bat ka kam gi jam ka bayade bat ki paralog ki shu khalat lord kum khalat kiong ngala kum khalat na le se nga kum bakala
kumne hi ki brio ki kren kabamut ayu ngimju iyang sakki nagabenda ukris ngi perkat bunsin ke jingim bario bale but ke jingim bakuit tang kasakut haki yimane habar ki yimane ngilong da ki weipat ki brio nagata kadau jisu la kod ye ki brio kam da me ki parisi but ki sadusi pi ki riu arsa pi ki ri arsa pilatip na dong shadong halor ke jingim bario bale badu bale baleken pemlaban ya ka jingim bario bale khabar ka yen kan dang jongo bale yakaba pi yomad pideben peni ha ka jingim jampi haba pi don ha ka yem lang sala haba pi penede bad ke bario bonsin kane ka de ke jingma jongene ka parteru buon ki brio ki bushilia ya ka niam ya ka jinget tang nagabenta ki yimane kabar pat ki shim da kawai pat ka jinglong badu jesu kran tenge halor kane ka pang ka ba ang pilang giri arsa ya kata ka jingjiang yos ngoro ha ke jutambarin haba uble ula mahame ki brio ba ki deben mane tang ya uble but kideben it tang ya ubale haba Moses ula jingai shi por arpor naki pai de Israel kila le komno kila wad not da uwe patubale kila stang ban tau dur ubale haka dur jang masi bunsin ngi perkat haba ngi don marwe imat uble don shubat ngi lese haba ngi leitia uble don shubat ngi habangi don bat ki paralok lesengi bushilia uble kumbala bu yakini ki pai Israel ban yosngo uble ula dom hadu kata halor kini ki pai Israel badula shim ya ke jingarai ban pinchot tiao yaki hangda Moses uyang Moses wong kotrai lada pile komne hadu katno ki bru ki niolad ban kren ben ble baki ang uble balawan yalam yaki na Egypt pet minda ulawan yalam tang ban penjot yaki badun Moses ula duwai shirhem hakamat uble badu ble ula penjem no nakaban leben ba lesniu yaki taki brio bala tams nengiawu bon sin haka jingim jongi ngilong komne ngi im haka jinglong arsa ban ngim pat ya machisha ya jisu ban ngim shim kin kordor ya ujisu haka jingim chongi namar kane ka daw ngi don bunsin hakamat ka jingya kalam ble Henry naga binta ka jingya side jongi baryu ble ki ba kongo ya ble ngidang im namar ba ngidon hi halade ya ka kardan ban penim yalade Henry namar ba kive ki ud hakamat utrai wat mendaro ngidang iya im nakamat ka jingya pabunjay tengide ballam bas ngo ya ubale kumu Moses don bon ki bayit batoin jangi ki baduai ya sahid lese haki inga sem jangi lese kalaban long kimi ki pa ki duai ya sahid nagabenda ki kun batamsne lese nagabenda uppa ke jingdawai shirhem jang katenga kadang yarap yawu ban light na kano ka jimma wat hadin ba ula ya tamsne haka juga dur ia kikun kiktiru kik jingduai jong longkomi ba rio balai ba shirhem kayada bon sin yangi naga jingma naga jingsir kumba Moses ulale ko himen ko para ni don kamban penbe dia ga jingem jongi ha ka baring jingmod naka ne kaktino balai kanamba ngilait em bad ngim don eye ben kran sarong light no ya ga jingis ne jongo balai pidiang ya kanega dakashin yang sakina ka benda ukris katshaba pilait kakano kam ka bapile habara ke kam ha kala baro ke pule ka puti habara ke late ka wan jampi tholong ki sakina ka benda ukris wadnum pin plat ya jisu hapo jampi iduai jisu be it karko kardo yangi bangindup la ban yang sakina ka benda jame bangindup ya but ya mad ya ka dakashin ka babon ka bamme terwahangi mangasngi bangin nam pencaburam yame bangin nam kentai diame bangin nam len yame hakamat kino ki jingten jo kawan shangi
habangi don bat ki parlo, habangi don bat hakane ki imlang salang bat kane ka parte sumari ngi ko Jesu naka penjot ia ka men siam jongi. En ya ro ya utrai Jesu Christ